kaswasik agro machinery kawanra shapi ya kikor kibabunjat kiban pensuk bat penstat haka kamrap kamriang jui kini kikor kikenthop ya mini rice mill kiban pensuk haka kam teriat kaba kapadi tracer ban pendon kam haka bashok kaba ka power tiller lengba ka company ka bananam ka Comaco company nang tasa ka power tiller na ka company ka ba khamslem ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lambat ki jajkor na ka benta ka kamrap kambriang ka swastik agro machinery ka Don Harani market Beltola Tinyali Persha ka hotel Nakshetra na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini gi number ban penne pensa ya ka nam jong ka recruit ka ba ka badai ka waina ki kamrap kamriang ki ba umen barem ulabo be bo renti na kalyang ka dor barshnong rong masek menta ka sngi kala penlong ya ka program ka ba kerpang halor ka ni ka krut ka ba ha ka ba kilaya shimbenta da ki pat nong shongshnong jong ka ni ka shnong la sakiru ya ka jingya shimbenta ha ka ni ka program da u MLA ka umsning constituency uba Jason Saukme Maulong uba S Thamara Superintendent of Police Riboy District urang bashnong ka rong masek ba Albinus Timong uba Watson Kharkrang uba Fabian Lingdo lambat ki reurang ba hakane ka por shop ngin sedang no ekne ka kom dat tanrai jo kini ki jai pun re karbi na kadang ka jonga na ai ka jing ket bok karbiang dik boro ka dam na kan ban ro bonu snam nong snam ba pahu pahai bala ba pendam ekikhyar jo ki boro ba na kadang ka jonga ru ngadap da jing kmen ban yu ba kum ga jai pande ko jong ki dang dan ka banta kum do ban penne sa ya ka culture ba kum jo ru kum do ban penne sa ya kan ka traditional cultivation ka ba ki long din ki patang ga sa ken bot ya kan ka rokom le nem hakan ka snong ka jongki tang dik kenya ko shibun teng sedang no ya kan ka rokom le nem jongki mode kan ka jongki kani ka rokom rekuba jum opportunity ma kurguba ke bangiong tin boy ti kani ka rokom rap nadu hendai thai try nadu ki 13th century long la sedang berkini ki jai benru juni la sang ne nadu ki khalai spa century miswa ti kani de ka rokom rap jung manusem shaira bikumne hendai long menta long kamton siu hendai kani ka long tang penne mo long pan peni klem da pom ki ding sik mo klem da pen ngat tingis menta asrem ngelas dang pan ngelas dang pan penne mo long pan peni kenang ban gini ki kun ki ti jungiro kendang kenmau kumno kini ki pa ki commitment long ki le ka krut ba ka deiru ka tendrai ka ba ki nong rap ki jusdang ban rap yau ka ba watla kala don ka jing persha halor ka ni ka kam rap kum ka shnong hi kala penlong ya ka ni ka program tang ban penne pensa bat ban pensa jing kan mau ya ka ni ka kam rap klem da thangklau bat ru klem da pom ya ki ding ki si sai sin pat mangi na kalian kari boy news ngi lawan shane fo ka shnong rong masek abang in saki dalade ya kane kar kum rap tenrai ka jongki ka baki khot ka krut langkha bat haka tin khasi phareng yu pade ka jum cultivation tingi don hangne ba I we ni pa I jong kane ka shnong I bala khamrem ba I khamrang ba hane ka shnong I bala kerteng ru I ba Dominic Timung I ban batai khandiat halor kane kar kum rap I ka krut langkha subhapai kane kar kum rap lengkha kane de ketika kalong kham mo mut kalum mo te kane kade ka bamenta ka si kade kar kum ka ba kham he namar kidon kane ki jingkinya nadu menchua keng enre ka we par kar kum ka ba kham rit ngim don ta ka siar ngim don ot siar keng tenang ta pa ngidon pa de kayu kar kum rap wat ka pentoru ni rap gumta hi kar kum ra kring le na kar kum tem kring keng kalong kayu kar kum knya kalong na ka benta kumbangi ngek keng tek ta ka ngek jungi ni ong kata ka leilum leiwa mo te ni knya nang ta ka leilum leiwa bakan bha ukhau kuba gamut mo kan bha karep karyang lane kan bha ka beneng ka keno kuman ong no lane kan bha ka kino ki jing bha ka ni kerpat nang ta kita hakane ka kom rap jungi ka menongkong ni don unong tem ksing
kemud bu ni unong pawar mo te kidon pada kita ki paiba ki basu ruai kumbala betha la ne kumbala ai phang yu ni unong tem sing kade kata karukom nang ta pada kini ki paiba kidon kini ki balam kumat ru ki balam kumat kabangi khot mutan kakin mikir yang imo don arnut kawe kaliang kadyang kawe kaliang gamon kita kita kinong lam kumat nang tapat ngidon ru kini ki kentei ki ba lum kini kinyut kinyar kemun hadin keng nang tapat hadin kita ngidon ru kini kinong ai jadum nongkong ai tau plong tau mut nak bentai nak kaliang nak bentai kaliang unong nak bentai unong jalam jong kaliang ka kamon nang tapat hadin kita kaliang jong kadiang nang tapat kajing ayu pai ba ngidon kini kitang si keng ki ay kata nang tapat de kabar ngidon ru kajing ay kuai yo nong tem sing ay kuai babha mo te yakini arngut kinong yalam kadyang bat kamon ngai dau kuai ende yakini pat yakini ki pai ba baro keng ngai da kaneka snapding ka bolong kum kuai ki bam ki ai blang bat u kuai u tumpo bat u chun yo breu ba kiamane nak menta ka le lum leiwa ka bangi ong mo te kini kita ki nongri nong sumar jaga lum kawa keng ong Udan ka kerteng ka kerteng yung lum tingi khot duari khot duari beli duari ka kerteng yung duari te kidon kini ki beli duari mo lak balong bagi de ki le lum lewa keng te yung saking khot duari kumba ong rungkeu basa rungkeu basa kajing kwa yung ngi kiru tumen keng kabangi kwa ban ai pateng kalong bakin sa kan mau ha ki pateng ki ban sawan keng lagi ne ki kun ki siu jong ki ban sawan te hadu mentaru ngakwa ba kini ki kun jong ki nom klet jakata ka ai kabangi pendi te nomar kita bunsin ya kran bat gine ki nong yalam em tang yo rong ba snong hende wat ki bru ki ba mi khmat nak ta jungi kum ki mel e kem di siungi ke ni chai kran ni chai ong ya ki ba ki dei ban pun slur yang ya kata te ka jingwa yo ang kumuru tumen ru hadu gine ki si ke kim kwa ban pendu ya gane ga balabu long chua men chua dikata ka jingwa yo nga Kubay sibon pa ka jing sibanta jing pi bat ngi Hashwa ban sang ya kani ka krut kba ka judan ru ka jing knya ka jing kriam ban kerpad ya urung ko ubasa ba unkur khukur do bat ban pelong pen man ya ka rap ka riam nang cho sen nang sen nang Hakani ka krut kba undan uwei unong bet ye ki sambai bat ki jingthong ba pher uban yat hashwa jong ki nong rap ki ban pu ya ka lengkha ba ho jur sambai jurjeo ho unei ru acha nangta boot pat saki kanthai bat khanna ki ban lum bat khar ya ki kambat bat donru ki longkmi ki ban sam ya ki yat shaki nong rap kum ka jingpunja that ya ki la donru unong power uban kun od ya ki khandai phutli ki sur bathiang ka balong ru kum ka jingbatai ya ki rukum trei rukum kta kum juru ban khot ya ki nong sam yat ban sam shaki nong rap na ka banta ban punja that ya ki
kamram junga kalung ban pen sup penat ya ka ne ka kulkuba na ka banta ban pen ipu ipeng la ne la yalam na du mandai man thai ba kibriu kibala yalam man chwa kamut ki yalam kumta te hadu ge gi siru kumta to ngan ruai bat ngan tem artat to ki kita kisur ruai ki ba phi penun kam hak ne ka kulkuba bun kisur ta lawan ai Kau ini kerteng we arteli. sibit cinta yo sngo ke em ka jingmut jung kisur kan ti lawan oh nak banta long ka jimut jong ni ka sur jing ruai ka long ba nak banta ban pen bha yau kubau khao lane ban met yau kubau khao ban nang ba ka ni ka sing habangi kinya ka long ba baka niap ka ni ka kikumbat brokhoj Hang ni mentang ni pegawai nak rekom rap Jum Cultivation lani kata rap senrai jong kipat ba lani kita berrap karbi. Hang ni show bikin rap kedon ka wei nak kurang ba uban bet ya uksumbai. Bakum juru kun sabut sakini ki wei ki rang ba par ki badon do line nang ne jadi ki barang pu ya kalangka. Bat kum juru nak punya iru ki long tumi bal le ya ka kamram pat ban put ya ni ki gembat ban berat ban weng nak ndo bikin berat serut. Bakum juru kadon sakui kalong tumi pat ke ban sam ya ka kiat lani ka kiat tenrai. Kawai rice beer baki ong sakiran ba nang baki nom thai baki nang song shit susu kata kar komrep Jum Cultivation jongki aroya hi ba nang hoi de lang wang to bagi jeng adu mentua la ikai di departemen bagi yang skan pejong Nakaliang u Emily ba Jason Saukme Maulong ula ajing yaro yakinong yalam shnong kibala ban pelong yakani ka program kum ka jing pensanam yakani ka krut kba ka badai ka kamrep kamriang ka banadu ulong shwa menshwa kum juru la pli yakani ka krut kba da uba Watson Karkrang ubala ai mensim ru yakinong rep bakin nang yai pensanam yakum kani ka kamrep badru ula kentu ban penne pensa yakamei mariang jadi asin ko baning kong nado bang la job election ngai opposition ni ting lawan ti wi function football ai pada kam pada de po orang besek te ngam da don idea than namar ngang syo pendo ikini tang hantahi ngayo ben kli ke ai ka beli kli kan ki documentary ki kwa ben sutho ya tanrai kani this is the 5th place kani ri jaka ka basan south east wa kani lawan te ki kwa ban sutho company bagan orang IP bah kijingwan jong kini kadi ban encourage yengi na local dot ni di ban longkum kita jadi ban sutho ek tanrai jong lade sometime niklat be barkhaj la long bet tu engross kam jong lade niklat pade ke tanrai jong lade namar ni dong kam shim kata ki initiative ban dong kam penne ban sutho company bang ni kam ban study ru ndai dam study ni di ban protect di ban yada te ngatrai kani ke initiative jong irong basnong jing walang kini ki real ba wale kini documentary you should give us a encouragement to do things kum kini nangni shakhmat aka jing don ka jong arong andoni mar nga kwa bale something different something unique ki ei raja ki ladap nangni shakhmat ni level long kita ki real ba prakhat kham jungai ba I kham jungai bangan ong ai phi ba ong ba shnong kum ga jo ong ai phi mo ma ka bangin ya don kat shnong ka thau amar kamde tang kasan senam bangandan nga pi yin nang iboten na kapon shopor bangadong am bon than krian kaniga janmet so ai kublek kulum ya bar khoi pat ublek nang kurku pi baro thank you